kubor kabarang susdang mentasi Khasi National Awakening Movement KHNAM kalapan pau ya jingkynnoh tyngeh yau Executive Member Khasi Hills Autonomous District Council KHADC KHNAM Kynnoh ba uteu ula a ya jingkynnoh kiba bakla bat Ialam Bakla ya Iingdorbar halor jingtreikam bat jinglum pisa na Khhyrdop Khajna jong council kani jingkynnoh kami na jingpynshai halor pisa kaba pynshai na kitei Khhyrdop Khajna bat jingduh na ha jingtreikam jong ki katkum jingpynshai jong KHNAM kila dawa bausim chairman jong KHADC dewan shymkhia ya kani kam kila dawaru ya Jingtohkit kaba paka badai ban pynlong kloi halor kani jingkheiñ bomlong kumto ha Iingdorbar nidang up ya jingpynshai na KHADC halor kani jingkynnoh ngindang bateng banyo jingtip shushu ya kani kubor hakipor banwan so like share and subscribe